Ka jing ye kendu jing jong ka sarkar hakabai dei bat katnat boarding lani ka power department kala banlong nakadaw ka jingmap ya ka by boarding nakabanta ki company ki bodon thamri boy da ki clothing ka hadu baka penlong ka banomla ban kikli nakabanta ban penbiang ka boarding hapo ka jala bat kani kala ban poiru shauput bakatnat Meghalaya Energy Corporation Limited kan hab ban le no da ka joint venture halor kani nakalyang sulong mil kurwa kartiar layo bani kren ba Robert Jun Kharjaren ubade president ka New Trap Youth Council ubalpan pau bakala bandai bakadon ka jingtmu banasal den ulaban rabru dakabaong balada ka MEECL kan kela corporation kabadap ram klem dala shu ban kikli kan pensuk I company shimet banyo mi bujili haka caka jongka tila da pinpek ya ka CAG report ka barang shudap mission ka CAG kala kado ba da ki totally ki public undertaking kum ki MCL ke MCCL ka Torsim Corporation bat ki way ka MCL ka di ka way na ki corporation ka babon ha ka jing du no ti ka jing du nong itip ka di ka jing panon kam bakala ya ka platangka ka jing bom la ban tap ya kata ka ANCT loss mo ka jing kamut baki briu kim siu ya ka bailak kum baki dehok ban siu ka jing bom biang le si jung ki briu la da pin pek ya ka ANCT loss kham tam ha po garhil ka jur bha ka ANCT loss ti nalor ka tala da pin pek igi policy jung ka government ha ka por ka baladep ka map ya sibun ba ki bailak naka berni industrial mod ki krur kamap ye ki cement factory ki bailak kadba menta ki ong nim don pisa ban thit lak ti haba phim don pisa ban thit lak ti beli chu ap map ya ka tu ka bailak na ki kharkhana na po ki cement plant na ni ki kharkhana na po berni phi ka energy la ne ka jing ai lak ka kumboong kaladi ka jing don kam jong ki bru ka baman singi kaladi ka basic necessity the way kaladi ka basic necessity pidi ban so thu ko long kadon ka scope ban ya kamai public kumbo philej hai ki we ki jala menta ka energy ka ayat lang bat ka public ka don lang ki private ti kini ki bru ki badon pisa sibun ki ba kwa ban invest haki lat ban penmi bisa tikin pai khamat hi sha ka energy as ka way na ki business ya ka baki don kam ti khoj le se kala ban don ka pre plan nomla ban tip ya kata kala ban don ka pre plan ba lada ka MCL kan bankrupt lada ka MCL kan jot kan parano lada ka MCL kam la su ban kikli kala suk ki kini ki private company ban mi bujli yaki hari lada ka MCL mata ka bit ka biang MCL ka biang ka penbiang ka boarding ka penbiang ka service kam syaram ka administration jong ki biang ka ki private company wat tang ban pungkli ti khanang ban pif we ki private company let's say kala ban don kum kata ngin ai nuksa kum ka mamlu chira cement limited hakapor bakadang yang rasong ka mamlu chira cement limited pinwan sna private company cement mono ban thit ti lada ka hiar no kini kamla tang ban biang do bilat ti kila yolat kini kila yolat kini ki private cement factory ti kum kata ka shutdown bet la da pinekren ya ka telekom la ne pinekren ya kono sektor ka jing yolat hi jong ki private players ka de ka por ba ki public public body mo kini ki board ki kilani ki company lani ki corporation ki basno saka sarkar ki hiar ti haba ki hiar ki kiu kini ki private player la pinekren telekom ro long kum tahi pinekren ya cement manufacturing hapo Meghalaya ro kan long kum tahi la pinekren ya transport mo mensua ki don kitu ki boss ki baki khot ki state ki jing bom club jong gitu ka penyo ya ki private ban seng boss ban seng yo te kan don la jong ka pros and con ka don la jong ka jing yo nong ka jing du nong ti ya ka energy ru ka jing i barit jong akan pois tahe la da ka MCL kan nang peteng kan ga load shedding sa sausan senem kan sedon ki bru ki bom la sha shu la da ki one ki private players ha ka ban highlight kin cops no ha ka private player no monu batre ya ka ban ya ka ban im ha ka jing du like ki dukan mola ni ki kharkhana ki ba kamai jana kan ti kimla ban afford ban peptri ar la ne sausan kan tasis ni
to mo di bank ko jiki bisa kaman ka jingmap de ki krur tu kan ni la de ka plan rai ka ban koi sata Pi ban kubur ya kata long ni hap don kam ki jing pensisha mo ti henry ban dinai ru ka e than Pi long ban ong bahot kala de tingi hap bala ban pensisha marka de ka allegation ka basar khai ta ti henry ba phin ong emru kidak kisin ki pau seta ti ngatrai ya kan ga jinggelingan i ga jing start jong ki ba ban bisar ba balai la da upaj ba usha ram se hajar la saot kabilat kadal ada company ke syaram da ki krur ye syong ban ya kendu ban ya keren ba aino tang kadet kam dei tang kata ka jing om dei tang ga jing map ya ka bilat da pinyo i hame khlia ka don ka jing map ru wat ya ka vat ha ka petrol ba diesel ya ka vat upaj ba la da siu petrol pom kim ai sya ka sarkar anda ki la sa da ki krur ka pisa sarkar da fi da ngimdi ban kan mau por bolong taxation minister James Sangma umap kan 0% re wat ya vat jong ka petrol ba diesel tingin ne keren yu saya ka energy le ki ngi khme nanti ba kum kini le se la da kita ki bruk dong don ha ka bor ki dang don ka ran ka rem kin persyang bat kiar ko pini ten re la da kala don sisa kum kata ka ba mo phi ba la don manu ba infiltrate hapo jong ka government da ka jing temu ban pentronnya ke misi el suki khnang ba ki yo ban wanra da ki company simet ki jong ki ha kan ke department ki pai ba te ada en redi la da phishim ke misi el philip lat ru ganta la da phishim private light le si nom don jing de plat tim mano ru te pistu hi la da karem makna la ne ka kham siam jing e makna un ye let bet saki private company te la da ka situation kalong kum ne ka shutdown la ne kata ka load shedding ka nang kiu lada kata ka ram jong ke MCL ka nang mi kisingi ka nang he lada ka corruption ka nang bun ti habakut pihak khang kardep hi ti MCL katno ki pajba ki la ban kerda ban safe sa ya kan ka corporation lada kan ka corporation daladi kalong ka nongkit kulai bat ka bam hati tingin ni keren isu kumbaong kalong ba kaditang stang gajing kerpat ya ka sarkar badon burom ba kapor kala di imat kumbaong ba ban revamp ban penbha ban teipat ya ka MCL ladala ban tei nganom la ban jubab ladang la nom la ban penbha ya ka MCL